Kajingai ko belai fi baro nagarsan jing syakri jaga kot apira. Belai ke jing suk ulang ringkat lembat fi. Ngadani ke khubor ban kren. Hapring jobi ya ke bala ai kerteng. Kahima kabamla penki la sengnong rim na kashiti. Syaki Hebrew ke lunong ke bakadar kad khot ke ba arhupra. Nabakumta habangila priang. Ya kahima kabamla penki. Tungin yo ke jing sngongo. Daga bagian ai ke jing syakri ke ba pensngobha ya oblay. Daga buram barga jing ting buram. Ya ke ni ke shiti syaki Hebrew langit balatho du apostle Paul. Syaki prabanget ke ba mat ke jing syak penshitom. Ke ba mat ke jing syak krenben ke ba mat ke jing ke jing syak berngem bersit. Namar ke jing eutra Jesus Christ. Latho ke ni ke shiti hajan kut jonga Snem ke bahun ripo, bar jankin jo ke snem ke banyo po edi. Hagati ki por ke jimpir shtam ki kersan ke jor hadu kata kata. Bar dana pring jir ki kersan jiu ki kersan Hebrew ki bala thmoban phai dia no. Nage jinget bani phai biang shage jinget jiu shage nyam ki rukam. Bau ni unang tho syaki Hebrew. Yau balangat bau deu Apostle Paul. Utho ban pen i. Bau Jesus Christ. Ulang khamajrong. Kham khrao bani ki angel. Jesus Christ. Ulang hajrong kham khrao. Bani Moses. Jesus Christ. Ulang khamajrong kham khrao. Bani lingdo Aaron. Jesus Christ. Ulang khamajrong kham khrao. Ban yaka an kahukum kabalawan ra lengbau Moses. Jesus Christ ulang hajrong. Uri try. Uri balai. Hallelujah. Uri nong penim. Uri nong suspa. Uan ban pendep. Ya ke ei ke ba. Lade penpau. Hake kitab jung Moses. Bala penpau. Bala yu thulu pa leng bakin. Nong yu thulu pa. Jesus Christ. Uri usim. Uri try. Uri balai. Uri ulang kenya. Namar ke pop. Jaga Jebr Israel. Namar ke pop. Jaga Jebr Bara. Haga percaya. Hallelujah. Jesus Christ. Ula pendep. Ega jingknya. Kabatang sisian halo jaga di pena. Namar ke pop. Jangan abad. Ula peni ke senam ban sat. Ula pendep ega kam. Udan minta ke ketika man. Jangan ubelai. Hallelujah. Hebrew kamot cross over. Lajam sesilang. Hebrew kamot pass through. Kani ke keren. Ningkong yu Abraham layo kerteng. Ningkong Abraham kumu Hebrew. Ubala jam sesilang layo sengawi ke jingkot jing ubalay. Ula yat ling ba. Ula jam sesilang gawa yu pratis. Nakanong ba ori Mesopotamia. Ula yu sengawi ke jingkot jing ubalay. Hebrew kemut ru nong yat wir. Layi yu Abraham kum nong yat wir. Henry mde bu yat wir. Ula yu sengawi ke jingkot jing ubalay. Ula i no ikanong ba. Kabapona mo daga por karila ga jam ula mino ula jam ula yat leng ba sa silang kawa yu prates ula ino giblay tao blay kala banbot ya utray banbot ya ga jingkhot ga jang ublay. Hallelujah. Kani ki kersan Hebrew kumjo kila yo snow ga jingkhot ga jang ublay kila kala ka bamot kila ngai aga gospel kila mat yo Jesus Christ Henry ga jing penshitom ka jor ga di sakran ban ka jing But dan paling jongki kitmu ban phai dian dan paling jopi pele snow ga jing khat jo blai pila kala ka bamot pi kendo ga jing ga jing tenjo ga jele bagadang ga jing pensoi ban phai dian no kani ga shiti kala tho do apostle Paul shi Hebrew kani ga khubor shafiro kumjo Jesus Christ udi blai udi try udi no panim no suspa jonga jim jibi what phai dian no naga babot ya utrai Unang tho syaki Hebrew. Wai ka jing maham. Ya ka jing ma. Kabami na ka jing lelendet. Ya ka jing pen im. Kaba krau ka jing utrai. Hakalenong ka baar ka dukot ka baningkong. Nabakumta ka de yengi bagian kampen syak skori ke ike. Ru ike bangel yo sengaw yo abakumno rekumno gitu ino anaki. Nama lara kata kaktiin ka bala kren. Daki angel kalong ka baskem. Baga jing palat baga jing bamko ngo barok kala priang ya ka bainong. Hok kumno ngingin yo alai ken la ngilen det ya ka jimpat em ka bakrap kata-kata. Ka jimaham.
naga jingma bangin light naga jingma juga jing le lende ya ga jingpen em ga bakrau kata pila yo snow ko khabar juga jingpen em latrwa hapi ga jingpen em lengba ka jingyap ka jingtep jimi pat jong tra Jesus Christ ka jingpen em ka jong tra Jesus Christ pila yo snow badia yo snow what lende no ya ga ga jingpen em ga bakrau ka jong tra kala ka bamot ngai ga gospel ka jong tra Jesus nakabla jbi ke bala kala bamot ke bala ngai bat skeme ga jingpen em ya shafrang ban shakriya utrai bat le ekaman ga jong utrai hallelujah kabar ke jing maham ga jingma ka bami na ga jing bom ngai ka shiti shike hebrew kala no ga balai ki dikhat nyo ter hado kala no ga basao shadu ga dikhat ka ba khalai kala no ga basao ngan pulin namar kata tungin shakti ang haba dangsa ka jingkular balip sut shakata ka jingja thai jongo yo ba kumno unu na phi imat unum kot shaka jingja thai namar shisha hangila yalap ek gospel ko makitaro henry kata ka tien ka bagelio sngo kam shipen man toyeki namar musimla khyat lang yeki musimla khyat lang yaka barka jingai akita ke bio sngo ki jiu haka jatlan ti je kelio sngo yaka khubor ka jongo balai kira sngo ke jelap kira sngo ko khubor baba henry kim shimla yo rung shaka jingja thai kim shimla yo rung shaka jingja thai manda gasngi lalapin yo sngo wat pan e ke dono jopi wat pan e rang ke dono wat sha ke dono joga jing bam ngai kan ke jim jopi wat pan e ke dono jopi kala ka bamot ngai bapin yo rung shaka jingja thai Pilih asnoi ke gospel. Kadan ke jing maham. Ya pingat ke jingma jong ke jing bam ngai. Ngai ke gospel utaba ngai bari apramatis on panim. Kanang ba pini orung ke jing jathai. Kabarang sa kata ke jing kular wat pan ke dono japi. Kaniri ke jing khot ke jing utrai. Ke jing maham ke balai. Ke jingma nagata kajing bom san satya kajing bom rang ba satya kashiti shi hebrew lano basan kad khatway khanar barki pe khat shafang jung don bon ki ek ru banong baki ba ban batai nama phila jalong ki balam kulur namar haba la dei ya phi banlong ki no hikai haba khni eka pot phidan kampan ban ba no un hikai pat ya phi ke jing sedang ka tenrai banang kong ko oracle ka chong balai philari barang ba philari ban san haba pe eka pot philari ban hikai ki bai ka jimaham nakada ke jingma jong ka jing bam san ka jing bam rang ba ka jing long khulong sa ha ka jing ai haba hikai sedang biang ye ka jing sedang ba ningkong lari ban shakri ke lari ban hikai henry umsan satya long khulung sa ki kesan ki balong khulung sa ki bam san ki bam rangba habasa de kadut si kadut ki bukum kini ki dan gaji soken ho kadak joga jelong khulung kombong upol kini ki kesan ki balong khulung ki nga jong upol nga jong apolos kat nga jong uke pas kini kini dak kisien joga jelong khulung khna haga jim kristan ka jing snokenon nga jong pol nga jong apolos hakini kisngi jing mata don sibon ki kristan kimpen itho shu ba kide jong utrai nga jong uta kini ki dak kisien joga jelong khulung khna ka jing sha pen shat kenting akel er jikai ke bon kini ki dak joga jelong khulung khna mskem nonglem merang ba siapan syar kenting akil air jika ke babon nagawai ke jaga nagawai ke kanon beli ko ingin rang ba ngin san ngin scam jingai ngin long jingkir khui ke wai nama unu uba jubam ta gadut ulong bam syampang keting ko hok nama ulong khlong trawong yang enang ya syaprang syakman Caka jing rang ba, ka jing san. Ka jing maham, basao. Na ka jing ma jo ka jing pai dia no.
Hebrew lan ga basipo kita khat arfan rio ter namala rangi dia pop dala kamon hi andangi dia priang ega jingtip ega jing shisha shwa jogane uni unong tho sigi Hebrew u khat igi gi bengai begini penki parlok ega ji jele baba begin bat scam ega jing pla joga jingai begini meno ega jesang lang kumbolong gerukom kiwei ki bala no ega jesang lang ki ba manshu bani sakri lang utrai ki ba manshu bani kendo bani kren ki kam je ke himaga jong obalai bani kren bani selok bani tei kumdu ban pendep ke plan ke jong temu ke jong obalai ke jong tu ke jong awan lang ki brio jong obalai kalau bani doi bani selok bani aimasem bani kren ki kam je ke himaga jong obalai henry don ki bam simwan syo kira sedang ban phaidien namala rangi le pop dala gamon hi andang le apriang ke jong tip ke jong shisha kila sedang ban phaidien ban le pop wahim gale apriang ke jishisha ka jimaham na ka jima jonga jing phaidi ka jing khmilinti ka ba itieng ka jing bitar ka jong oblai ong ka bible ka jing kalang ka ding ka bar sabam do ye ke no gale persha ka ba ie no ka jing ka len no ka jing ka ba phaidi no kani ki sidik Hebrew chipolonor ko laibusan gong namar kata wat bread no pi kata ka jing slur jo pi ka badon ka ba khra namar pi don kam ka jiasha wat bread no ka jing slur nang tapi don kam se ka jiasha bah ba pi la yole ka man oblai pi apriang ka jing kula na basa tang sibet utabawan unwan unam pentuat Henry Bohok jonga unia im da ka jingat Henry la un kendan dien ka men sim jonga kam sngobha so yo Henry ngingim long na kita ke bakan randa dian ikaban jatno Henry ke bedon ni ke jingat ikaban pen ime ke mense ke jimaham na ke jima jong ke jing paidian wat paidian no na ke babu yo try wat pen ke jingat ji tenju ke jera ya shopran be se persya kana ke jikot ke besane unong tho sig Hebrew u anuk sai ke khra joga jingat no bakharwai ke bra ke jingat ke job ke jingat ke pandap ke jing khot ke poisi ke thong ki yaisha ka jing ka jing tenjo mangiru abala kerti wa rul o saki kanen kan bread no ka penwet be sha pran shakhma wat phaidian wat kan randin pet show Jesus Christ nong pelong nong perjanai e ka jing jopi usrai khalifi pet show tra Jesus wat pet show ka jing wat pet show ka jing at pelong juga duriau juga jing tenjo wat pet ka jing ja saudong pet show tra Jesus Christ bala khalifi do bala ban shania Udah nong pelong nong penjanai ke jinget chopi. Ke jimaham ke bakado ke jimaham na ke jima jong ke jing kentai. Ya ke jing keren ke jong oblai. Kalau ke jimaham banginam kentai ya ke jing keren ke jong oblai. Hebrew khat alan nong gitu khat. Arusan tu sumar ba pinam kentai no iyo to bakren. Namalara kita akim shimla light apa kila kentat no iyo tu baham iki ya ka kendo kita ka bamur ki jiu ki balami no na kri Egypt kila kentat yu blai bakren iki kilangat jing bishar ke jong blai tu sumar ba pinam kentat no iyo tu bakren namalara kita kim shimla light apa kila kentat yu tu baham iki ya ka kendo sakan no tamti mangi kiba phai no na uta ba maham na beneng uba kata ka ktien ju men kata kala pen khi ga khndo ka ktien ga jong blai men bo blai wan kren holum sina lum hore ka pen khi ga khndo kala pen shet tiang yo pailang Israel men ba ki wan holum hore mangi lawan holum sayon milawan saka balang de jong kita ke bala khanen kong ki bala tho kerteng ha peneng namar kata wat kentat no itu ba kren nama uniu bela penki ula penkinyo ulum harap sasiwat uangan penkinyo amtang ye ka kendo henrei ka beneng ro tikani kaktien sasiwat su ka pen I ya kata ka jing penken ria no ke ru ki bala ban penki komi ke bala su thao khanang ba ke ru ki bam simla penki kinyo asa baro ka bala ban penki on penki lot ba kata ka bam la ban penki kan ye ne kan ye sa
Ngiem ai ke sngi jo ka jing penki. Ka jing penki iki seng, ka jing penki iki bor sansar, ka jing penki iki ri, ka jing penki iki jet ben rio. Baro ka bala ban penki. Kadang ka jing penki iki institution, ka jing penki iki seng, haka perthai. Ka jing penki iki bor sarkar bor sansar. Ka jing penki iki taki shlem baiting ka jo ka perthai. Kadang ka jing penki baknya ngenang yo I ka jing penki. Iki bor jo ka perthai. Iki bor mariang. Iki bor sansar. Ban penki ya baro kabala ban penki khanang bakata ka bamla ban penki kanyo yaisa bari ine namar kata kada tungin nam kentai yo to bakren u blay ukren shanga bat shapi ke kata ka bamla ban penki kri ka hima jong ubalai namar kata abang ngingin priang ya ta ke hima bamla penki tungin ai tungin yo ka jing sngongo tungin priang ka jengai ai haka bangin ai ka jing shakri ka ban pensubha e utrai pidan ha ke hima ai ka bamla ban penki ye megi sngi jongga jing pen ibor kinong sansar ki hima ki boko ban peniang yala ga jongga joka hima ka perthai ki boko ban pen ibor don ga jikan atma don ga jele nama ki don ki brio ki boko ban kurup e ka bor sansar ki don ki ri ki don ki hima khrabor ka perthai ki boko ban pen ibor ka perthai kana ga jele kana ga jing pen ki kana ga jikan atma kadang ka jing baiting ka ban wanra ka jing ikle thma ka perthai ka Israel ka don ika thong banun wanra ika the greater Israel banyo ka jaka ki puta baro bala kolar da ublehu Abraham ka Russia ka ko ban pinkiem ika Soviet Empire ka Turkey ka ko ban pinkiem ika Ottoman Empire ka Iran ka ko ban pinkiem ya ka hima Persia handai barkum ter kadang gaji persang election Amerika nek Amerika great again ban pen pelong biang ke Amerika bakra laga jong ka dia kot ka dia pen ibor ka perthai laga jong ka thong nak ta kana ro ka jing pen khi ya kata ka bala ban pen khi lanang yai pen khi karkum ka dia tulupa ka Bible khanang ba kata ka bamla ban pen khi ka ni sa ka ni ne kata ka bamla ban pen khi ka hima ka jong oblai lemda khapat efi phinim yo rung sig hima oblai phinim I yo I ka hima jong oblai kala ka bamot nge ka gospel priang yo tra Jesus Christ phinyo ka jing kha ka bathuma ka jing pen kha ka bada ka ba do mun sima kho jong oblai ka jing pen kha ka jing trai jo ka tien jong oblai ba ka bor mun sima kho jong oblai abo nong ela uyala pe ka gospel juga jimpan em jaga tiene ka khabar jo oblai ringka ba ka jing trai ga jo merse bakot apa pi priang ni ka gospel ka tien jo oblai ka jing trai merse bakot ti nge ka gospel pilio ka jing kha ka ba thuma ka jing kha ka ba arsien ba kumta pilong kinong shong shong jing hima oblai but apa pila dona ka hima ka jing oblai ka kerteng jo pila register ka kitab juga jing em nilawan siulum sayon ngiri kinong shong shong hima bam ban penki yang ai ka shakri ke ban pen subha yo tra ngidan hangne nei namar kano kono ka hima ngidan hangne nakamenta ka hima ka jong oblai hallelujah yang entei la de ka jinget ke bakhotam e ka badwa yuman se tei ki ngisem ke jungi tei ka balang ka mapidan tei bat peniare pur sam je hima ka jong oblai ha ka je training hallelujah hallelujah nadu ki singi jung yo ni sa ke hima jong play la yakni ba kita ke kini ishime ka daga bor yangin yakhun yin yale nam daga hima ka jong play ngindan ke mesime ni khun ka thwa ji kam dei ka do ba ka snam ka dei ke mesime man ke nok shat par thai ju ka jingdom ha ka jaka baneng la juong bau pukni habu yo kem besen na de ke no de ke jing yo kem ju ura yo besen shikete ke jaka ke ba jrong jaka baneng bau lempat pukni lempat ikita ke bu yo kem ke ni ke bu yo kem ban bam do yo khon de sun lempat ka thma ji kam ne do ka snam ka re ke jaka paneng ban ye khon de ke bor jingdom nakam da ka jipania yo puru sam je ke hima jong blai hallelujah pidan ke hima ka jong utrai ka hima bam la ban panki ai ka jing shakri ke ban pan subha yo blai tungen shashkor ka jing kren ka jong utrai
Barang ini ayat lo show boleh bengkel kui ya pi baro ki biar semua ki basnya mereka khabar. Haleluya. Yang ini asya perang. Nang ni asya perang asya khamat. Ngelang yo semua ke sur. Ke kantin sawan lagi dong sensar lagi kerap perkat lagi pro jabing pertai. Lagi dan bor pertai. Kajing suk bat kajing skamba. Kajing suk bat kajing sengan. Kajing suk bat karoi kapar. Peace and security, peace and prosperity. Kar sawah, kan yai sawah kan ka kantin. Naki nong yalam pertai. Rekat bagi deng ong kajing suk bat kajing skamba. Kajing jot bakendit kan wan lam. Hakita kibawa kajing suk na ka pertai. Kajing skam kajing sengan. Kajing roi kajing ruspa naga ka pertai. Ki bor pertai barokin khalla mereka hima ajong oblai. Kanye ne bam jukot ublay ungur khui phi baro ki bi asoi ne ka khabar nge dwai pangadap de gaching aingu e yeme no ga ka khabar bala kren go try haga jio snow chigi priu jme kalenge jaga mekta ame kren de ga bor ga jumar se ko me bin kendo ya baro ki basngat ne ka khabar go try ablay junga ngila priang ye ke hima ka bamla ban pankhi nginai Ika jing syakri ke ban penseba e o try. Ika jing shepting buram. Ika jing snow kenyo go try. Ablay jangin penseba ayame. Omni ki breo go try. Ngin pendep ika jing khot jame. Ika jing tmu jame. Ablay jama. Try nga aingo ime na mamur sema khot jam. Uba try ban penkendo ban yalame ki breo. Shaka jing shisha amara. Long balakar khu ika kartenga jo try. Niya dwai ika jing ay. Haka kartenga jo Jesus Christ. Khon jo blay. Ka kerteng bahalor ke keteng bara. Kay kerteng bam du job. Kay kerteng bam du rem hallelujah. Haka kerteng Jesus Christ. Ka jimpalai jong try fi ba shake. Shate sha kho. Haka bor jingdom ka jimpalai jong try. Ka jimpan me fi ka jimpan khya. Ye fi ba pang bashitam u try pa ka ktien. Ba ka ktien jo oblay. Ka wara jber ke haka hima jo oblay. Kadap ka jingsuk ka hok ka jingsuk ba ka jingkamen. Haka hima oblay ka jinger khu hima oblay. Ka jingka jingkya haka hima ka jong oblay. Hallelujah. Dan jiger khu dan jipalai dan jipan khya haka hima ka jong oblay. Utrain ker khu fi bara. Nakam da ka borom jo oblay. Amen.